Khublei phi ki paralok parajor baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga, man la ka sngi nga ngeit ba phi don ha ka miet kaba khuid kaba khia. Te paralok, mynta nga wanrah ïa phi ïa kane kawei ka video ba phin ïoh tang 50 tyngka ïa kawei ka iPhone 16 bad sa kawei ka Apple laptop. Sngap bha kane ka video haduh ban kut khnang ba phin tip kumno ban ïoh ïa kane ka laptop bad ïa kane ka iPhone 16. Paralok, kane ka dei ka express lucky draw kaba yn pynkhlai ha ka 9 tarik jong une u bnai November. Ka jaka ban pynkhlai ïa kane ka lucky draw dei ha Khliehriat, East Jaintia Hills District. Bad ïa kane ka lucky draw la pynkhlai da ka Higher Secondary School Khliehriat ha ka fete kaba kan sa pynlong ha ka 8 tarik bad 9 tarik jong une u bnai November. Ym tang kane ka express lucky draw ba don ha kata ka sngi ka 9 tarik, hynrei dang don sa kawei ka lucky draw kaban ym pynkhlai ha kata ka 9 tarik. Kata ka dei ka main lucky draw ban ym pynkhlai da ka Thar bad Alto bad ka scooty. Kane ka main lucky draw kaba kham itynnad shuh shuh ban ïa ka express lucky draw, namar ha kane phin ïoh da ka Thar bad ka Alto da ka scooty tang 30 tyngka ka dor tiket, 300 tyngka shi book. Kane ka main lucky draw ruh ba la pynïaid da ka Higher Secondary School Khliehriat, kaban yn sa pynkhlai ha ka 9 tarik jong une u bnai November. Te paralok, ïano phin ap? Ka por ka la jan bha ban pynkhlai ïa kane ka lucky draw. Sa tang ar lai sngi yn sa pynkhlai ïa kane ka lucky draw. Thied noh kloi ki tiket mynta, phi pynlut tang 30 tyngka phi lah ban ïoh da ka Thar, da ka Alto, da ka scooty. Lada phi kwah ban thied ïa ki tiket online ne offline ruh, phi lah ban call ha ine i number ne WhatsApp ha ine i number ba phi ïohi hangne ha screen.